Kini kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Haka arpo waiterik urusau arajar arpo kaseng KSU Nongklau Circle. Hapo kajingelam u presiden kaseng usamla rangshai rentatiang kalalej banye kendo. Ya kinong tray ke Geo Company haka office tray kam kabadon hamairang ban pensngeu haki ya kijing baki pait ba haki snong bapher ki yekendo lang ba kajing thot ke network Geo mentala arta yotam kajing thot ke network Geo kala sedang mentala arta yotam ha ki katto katne ki snong kamtam haka thain kenrot bat nakalyang ka snong kala pentip se kinong tray ke Geo Company halor kane hanrei kimshim lapatyaw AA bat menta kanika network kelas dang ban thutlut habaro kisnong jong kathain nongklau dongki ingding bat kiwei de kisnong kibaha bahapo upot usam jong ka nongklau circle kaseng kala dawa badai ban penbiang no mardor ya ka network namar ba ki pajba kila penlut ya kapisa bat lada kimyo ban pendon kam hok kalong kumba bret ka ya kapisa jongki bat nakalyang jong kaseng kala ongru kamtam hakini kipor ba ki kena school kidang ya bon kam ha ki online class. Hagajo ko por kaseng kalamahamru balada ka company Geo kamla ban penbiang bat penbej mardor ya kani ka jingthot ka network kaseng kan sa simpat dekiwei pat ki senjam kumno ban le. Toda kalian ka KSU Nongklau Circle ngila yo ka complain yang babun ma ini sngi ibala dam. Ka bede ba ka jingtuna na ka network jing bombiang ka network sepo ki dong ki tanjungi hapo ka Nongklau Circle nadu tan kerut sudah duking inding sudah Nongklau pat ngilio i complain neki bat kawi kicing ka ba ki pat ba ki complain ba ini singi kalong ba kumbangi la tiap ba ki school ini singi ngila ayat nang ba online kelas ka ba kamdon kam na batagi kena school ibede na ka banta ban yo ka puli puti ya ka ni ka snem bro snem nagadau jong gajing penuit no lene gajing pendulat no jong kaneka klam kabala jia bat lalong kumni kumangilong menta ka baide ba kani na kaliang jongi kum ka KSU Nongklau Circle ngilali banyu kendo yaki bade ban pej ya ka jingbombiang jong ka ki network apo kadong kathany ka baide ke Geo Company bat kumju ke Airtel ti kalian hapang jong kani bana kaliang jongki kilaya kular ban le ek badon kam na ka bataban penbiang ya ka network kenang ba upaj ba jong yunum du nong la kalong hunu no au upaj ba jong ka dong ka than bede kinu di kam tam ek mo ong meni na ka banta ki kena school bat kinu hikai ki ba don ye ko online training ke bangi tip kata ka diksha kaba sorkar kala pha na batagi no hikai school baro ki government deficit ki SSA ki ad hoc pat ki wi pat ki no hikai ki beshim bantana bantang ni ka training te kata ka wei ka ba ni nakiliang jongi ngi shim khia ngi sku khia ba la kumnu kini company ki nyele ban penbiang bat skawai ki jing dawa nakiliang jongi ba ki de ban le no wot akini singi ki banwan kenang ba ke jing du nong ipaj ba kanam jia shu kum bajia kini singi balada balada na kaliang jungki kinam la ban penbiang yimban se na kaliang jungi kum ka KSU Nongklau Circle ngi hab ban shim na kawai ba senjam na ka banta ban pen I ka kam ka bangi ngitre ya ka jing le ka jungki ka ba kinam la ban penbiang ngi ipaj ba nomor si banta kalong kawai ro ka jing du nong ba ipaj ba ula tap ka pisa ka jing don kam ka jungki na ka banta ban le ka online class na ka banta ban phone ban message ki perlok ka jing don kam ka jungki ndai pose ka jing tap ka jungki pisa kalong bang shu ai na ka bata ka jongki klem ka jing nong pat yala de te kani kalong ka ka ba snusi bangi perkhat yu pat ba jong kanong ka than ki jongi haba gidon kami ka nu ka bentaro kalong ka jing du nong kita gere ka benta ka ba nakaliang jongi kum ka Nongklau Circle ngi shim ya kani ka benta ba senjam ka ba menta na ka benta upat ba jong ka dong ka than jongi nakaliang ka nongkrut ka don ka jing sukia ba dai bat muni tawar Geo namar ba tala artayo laitayo kam simdon network kena halor jong kani ka ki kena puliro kila du badle online class bat kumjuru ki nong bat ya ka semkat Geo ro kila du ban ya phone ya ki bahaya ngasem ki ba
don kam si style ni ke bai don kam ki babun kilian tena kalian jong ka snong bat kum juru kini ki wei pat ki para snong kena pule bun sen gila juan kendu yanga dai ni kalian jong nga la angan persang bani keren bat ki bor ki bahalor tena kalian jong ke trisnong ru la phone ya ki bai dai bat ki concern jong uni u tawar jion ri kim simla ai kanu ka feedback report ban yadai ban snal ni ban bahayum ni u tawar network ti nomor katangi kerpat ya ka company jong ka Jio company bahkan penbiang ya uni u tawar bayadai hang ni apo kendut area pat kumjuru kani ka than ka bayadai ha nadu nong klau mo new tertesa du sya ki than nong kram kani ka kendut area bro koi te lada jia ba kamla ban pelongkam ya gini ngathai ibri ke babat ya ka semkat Jio kila ban disconnect no ya sundan ya kini ki semkat bat kin penan kam no dai ki wipat te lor jo gini nga syukur pat na kumnu kuno ba ki breu ki ba dai page ni ki haya authority ba dai page ya kmi ya uni u network ba kin simkhia nang bangin la ban bit bin biang ha ka bai dai bat ka imlang salang blessibon